ya ro ya utra ya bule jongi uba im junam te kane ka sin ka baar ngawan ra shapi ya kane ka kitab jingpen pau jong uyones tong ini pule na ka ktin ga jong ubule kalenong iwe ka khot niu hakmi uwan hapdeng kilo kibriu baro kinyo I ya u wat kitu ki baladung ya u baro ki pa benriu jong ka perthei kin sayam kthang na ka banta jong u da shisha kumta amen kamut kane ka ktin hangne balat ho da shisha kumta amen kamut hakatu kapor ba jisu ulasha sanarpna kibriu baro naduk ki ba kraw bitri naduk ki baduk ki barang liru kila kondem kila pendrem yo jisu uday ban sha sanarpna tahadin kata ka jing sanarpna jong jisu ula yap hadin ba ula yap ula mi pat bat hadin nang ta kibru kila yo I ka kam phla ka jong blai ya ki kam ba ka jong blai ba ujisu hi udai u briu u bahok udai u khon jong blai kila ya yam kthang na ka banta ka jong u mut kila benut kila benyo yo kila silet mo yo ba ula dai ula yap halor janga ding phna ban nang ta wat utu usipai ro ubala dung yo utu he sipai rom ro ula yo I ya kata rewat u dakren ro uong kumne une shisha ude ukhon jong uble ubriu ubadap tang kajing bha suda omde ubriu ubapop uong kumta tongine pule naka kitab jong udhanial kadkhot niu kalanong khatlai namar kane kajing yo ipa menmet ngala yo I re uba kum ukhon ubriu ubawan kham hajan hapdeng jongki lo bat la lek yalam ya u hakmat uta uba im junam tongin ya pe na umatios kalenong arposau kadkhot lai pho nangta kadak ukhon ubriu kan sapau hasun te baro kijai benriu jongka perthei kin sayam haba kin yo I ya u khon ubriu uba wan ha ki lo ka beneng da ka bor bat ka burom ba tongin ya pe na umarkus khatsau nriu phawar ngalong la jubab ujisu ba phin sayo I ya u khon ubriu ba usong haka kamon jong u badon bor tam bat ba uwan haki lo habneng tongne pe na sakharia khat ar chipho henre ngan sathe se halor ka yeng udabet bat halor kitrashnong Jerusalem kamen sem jings nyolem bat ka jing duai onda ki pej ya uta uba kila sam lingba kin sayam na kabenta jong u lakum ya ukhon marwe bat kin sayam briu ya u kumba yam briu ya ukhon prangsngi kamut kanero ko kadkhot hangne ka kanero ko jingbot hangne ba jisu hakatu ke por bangala batai phi nakhmat bau jisu un sayap bat kibru baro ken sayam kalong thik kumba ki yam ya ukhon prangsngi ke jongki hi tongine pule biang naka jingpen pau uyones iwe bat phra uble kenrat uong ngalong u elpha bat u omika uta uba long bat ubala long bat uban dangwan ubadon bor baro kane ka jingmut hangne alpha omega kamut ublei hi ubanongkong bat ujisu hi ude ubanongkong bat ulong ru uba khat do ma kalong ubanongkong bat ulong uba khat do onda ulayap ula sha sanar phna bat ulayap ulami pat ude uju hi mut no basdang ru uju hi uba kut ru de uju hi bat shibenta pat kaktin alpha bat omega kajingbut kajongki ru sibenta kadak pole krik bat
udak pule basdang bat uba khaddo mut ujisu hi uwan sakane ka perthei uwan hi daka ktin krik bat daka jingtho krik mut uwan ru basdang ru ude daka dak krik un penkut hiru daka dak krik bat daka ktin krik te tongin ya pej biang saka iwei khandai Yones nga u Yones upara jongphi bat usnran jong ujisu ngayo bentalem bat phi haka jing jinjar haka hima bat ka jing lanot baro ba phi sha nga ladon haka deu lenong ka bakhot kerteng patmos namar ba nga la penbena ya ka ktin ublei bat nga la sakhi ya u jisu tekane ka kentin patmos pat hangne namar ba u Yones ulasha banben pat ulasha pencitom haka wei kacaka une usim ulamut ban sdim ya u Yones une usim ulamut ban sdim ya u haka pnyang haka kharai mo ka kerdeng jong u udo mithan une usim udo mithan ula ai ka bor ban pencitom ya u Yones daka bas dim daka pnyang henre daka jing dua jong kiriungai daka jing dua ka jong u Yones hi bat ujisu bat kabor ka jong ublei kalaweng ya u nakataka jing lanot kata daw mut u Yones ulawan sakine ki hinyo teli ki balang ula tho ya ka sithi ublei ulama ham yaki bakiru kidei ban sha sitomlem kum u Yones kimdei ban kerandin kimdei ban septing henre to ying scam pato ying ne ya ka ktin ka jong ublei namar kane ka daw ba ublei ul ailat ya u Yones ba untho ya kine ka sithi sakine ki hinyo teli ki jela balang bat kiru kidei ban yaine scam bat ying resong ha ka ktin ka jong ublei namar ba u Yones ulolong unong sarai bakli do tam ha Asia Minor ulalong u bishop jongka nongba Ephesus kamut u Yones ude uba unong sarai bakli do jongka Asia Minor kamut haka nongba Ephesus kamut kanongba Ephesus haka balang Katolik Ephesus kamut u Yones ude u bishop jongka balang jongka nongba Ephesus kata kada ba ublei ula ai hukum ya u Yones ba u ai kine ka jing maham sakine ki hinyo teli ki balang Yones iwei khadar nga laphai banpej kadei kasur jongno kaba kren hanga haba nga la le kumta nga la yoi hinyo teli kiding penyeng syarak kaba da kaksiar kamut ba u Yones hangne ba ublei ulakren hau bat ujisu ulakren hau namar ukwa ban pej anda ula phai sadin ula yoi badon ki hinyo teli kiding penyeng syarak bat ujisu ru udon hapadeng jong kita ki hinyo teli kiding penyeng syarak kamut kineki senran ki jong u jisu nadu u Yones nadu u Petrus tarter kumtu haki kibadon hakaneka hinyo teli ki balang kibadon hakine ki hinyo teli ki balang ki senran ki jong u jisu bat u jisu ru udon lang hangta bat ulong hapadeng jong ki tongini pule yakaneka iwei khatlai bat hapadeng ki ding penyeng syarak ladon uwei kum ukhun ubriu uba phong kasopti kaba jinsur hadu ki kejat bat u lapen pok siar yaka syadem kane hangne pelasing thomot kine kiding penyeng syarak lai new teli bat uji suru uladon hapadeng jongki ma kumbang apatay katukadin mat uji suhi uladon hapadeng jongki ula aibor o ai mesineki kimde ban septing kimde ban kerandin uji su ula ong haki tetongin ya phaipat saka kedukot khatsau usniu hakakli jongu uli syaikum kasawul bat kakhmat jongu kaphalang kum kading tong ini pule khandriu hakakti kamon jongu
u labat henyo teli ki khlor naka sentur jong u kami thlun ka wailam arliang soti ka banep bat ka khmat jong u ka phalang kum haba tenshain kasngi kamot bau Jesu udon ka borba oda kren kami ka ktin ka banep ka ktin ka bala ban ot ban a yaki briu kiba shon ya u bar ki briu kiba shon yaki senran ka jong u ula ban penyap yaki tangda ka ktin ka jong u kamot ka ktin ka banep ka jong u Jesu ka de ka wailam bat ke khmat ke jong u ru haba u pe ka longkum ka sngi ka patanshan ki briu kimla shu ban pe i u tongin ye pe shu ka khot khat niau tang shu yo i ya u nga laklon kum ubayap ha ka kejat jong u lakta yanga da ka kti kamon jong u bat u laong wat shepting ngalong uba nongkong ngot ki angel kiba penyai yaki hinyo jela balang bat ki hinyo teliki ding penyeng syarak ki long ki hinyo teli ki jela balang kamut hangne ba Jesu ulakran shai hangne pidai ban seau thu bha bat ki ei kinne ki hinyo ki khlor bat ki ei kinne ki hinyo teli ki ding penyeng syarak bat ki ei kinne ki hinyo teli ki angel bat ki ei kinne ki hinyo teli ki balang bot kine ki hinyo teli ki khlor kinyo teli ki ding penyeng syarak bat ki hinyo ngot ki angel ki dei ki nyo ngot ki apostol ki ba penya ya ki balang hapo jongka Ephesus hapo ka Ephesus kamut ha Asia kitu ki balang hinyo balang bat ki dei ki hinyo ki apostol ki ba penya ya kine ki balang bat kumjuru kine ki hinyo teli ki khlor bat ki hinyo teli ki ding penyeng syarak ba Jesu ulabat hakakti ka mon ka jong u bat ki dei kine ki hinyo ngut ki apostol ba khoi ki jong u Jesu kamut ki hinyo ngut ki bishop jong kane ki balang ki badon hinyo jela balang hapo jong ka Ephesus hapo ka Ephesus kadau ba u Yohanes ulatho ya kane ka sithi sakine ki jela balang hapo Ephesus mut ki hapo Ephesus u Yohanes udeu ukrido ba pej bakhmi ya kane ki balang hapo Ephesus bat kine ki pup haka kine ki hinyo teli ki balang bat ki ba pej ki bakhmi ki ba sumaria ka balang ka jong u Jesu bat ka balang ka jong u blei kamut ka balang Katolik mo kine ki ba sumar ki ba sukher ya ka bat ki ba pe ki ba khmi katkum ka jing penyai ka jong ublei katkum ka jing ptha ka jong ublei ha u Yohanes bat u la tho haki bat u la mahameki ka jing mut hi bat kim de ban kenran din ha kano ka jing sha te mrau ha kano ka jing sha ban ben ha kano ka jing sha penchitom bat ka jing sha yap martir ka jing sha yap martir ka jongki ublei uong haki Jesu uong haki phim de ban shepting to ying scam ha ka jingei to ying scam ha utrai ublei jong phi tangine perlok ngan sapteng biang next ha ka wipat ka video ngan sa pataya phi pat ya ka shoptar ka baar ngan sa aya phi ke ai ke jingmot jong kine ki hinyo balang kha kham sha susu sadin tangine hi kublei sibun ne phi ki perlok ki bape ki basngap ya kane khobor ka jonga Siap like, share, subscribe kenang ba pinyo susu yaki khobor na une o channel jonga khublei